they are now with us. MLA jong kanot Shillong uba Adelbert nongrum haringkat kinong lam shnong bat ki officer PWD negasngi kilalet khmi surok long round hamaulai nongmali ka jing tmu jong kene ka jing khmi ka long ban pendep no surok badang sa teng balas dang nadu usnam ahajar khat an haba ai jing crench kila pathai khubor uba Adelbert nongrum ula ai ka jing ro ya MLA berem jong kanot Shillong ikong Roshan Wajri ya ka jing sedang bantau ya kene surok Ula benrap ru ba kadau jong ka jing sa teng jong ka ne ka surok ka dei na kadau jong ka jing bom sngotu jing mut jong ka tanat PWD ba ka tanat forest ka badon ya ka kendon ban hap yo ya ka jing menjur na ka sarkar. Kamram jonga ko memali kadai Shibanta Ruban penpau ke jing songu khamtam ya i former MLA minister i kong Roshan Wajri i bala long ke jing strang hak ti por kumno ban penurlong ya ni ka jing temu jenek sorok ban pensuk ya ki nong song kai ka daw ko jing slam kalau nomor ki bun ki prosedur khamtam ek baiting ho ka forest bat ka peduli to ka peduli ka khamjem Nega forest part ki bun ki rules and norms ka bang ihaban ban ka permission ka jing bit mbe tanah port street habia switch port central